U Ïoannis Banyngkong, 2 dkhot ba 18, u kren shaphang u nongïaleh pyrshah ïa u Khrist. Ko khun ba ïeit, kane ka long ka por kaba khatduh. Bad kumba phi la ïohsngew ba u nongïaleh pyrshah ïa u Khrist un sa wan, wat mynta ruh bun ki nongïaleh pyrshah ïa u Khrist ki la wan. Kumta ngi tip ba ka dei ka por kaba khatduh. Ïa ka kyntien ba kyrpang u nongïaleh pyrshah ïa u Khrist la pyndonkam san sien ha ka Jingthoh Bakhuid. Arsien hangne ha 1 Ïoannis lynnong ba 2 dkhot ba 18, bad shisien ha 1 Ïoannis lynnong ba 2 dkhot ba 22, bad lynnong ba 4 dkhot ba 3, bad 2 Ïoannis lynnong banyngkong dkhot ba 7. Kumta kaei une u nongïaleh pyrshah ïa u Khrist uba u apostol Ïoannis u kdew? Ka jingmut jong ka kyntien nongïaleh pyrshah ïa u Khrist ka long tang ka pyrshah ïa u Khrist. Kumba u apostol Ïoannis u thoh ha ka kitab nyngkong bad 2 Ïoannis, u nongïaleh pyrshah ïa u Khrist u kyntait ïa u Kpa bad ïa u Khun. Um ithuh ïa u Jisu, bad u kyntait ba u Jisu u la wan ha ka doh. Ki la don bun ki nongpyrshah ïa u Khrist, kumba ong ha 1 Ïoannis 2 dkhot ba 18. Hynrei don ruh ka jingwan jong u nongïaleh pyrshah ïa u Khrist. Kiba bun ki riewstad shaphang ka jingïathuhlypa ka jingkut jong ka Baibl ki ngeit ba u nongïaleh pyrshah ïa u Khrist un long ka jingpynpaw kaba kut ïa kaei kaba mut ban long pyrshah ïa u Khrist. Ha ki por ba khatduh, un mih uwei u briew ban pyrshah ïa u Khrist, bad ki nongbud jong u kham bun ban ïa kiwei pat ha ka histori. Lah ban long ba da kaba kam ba u dei u Messaïah uba shisha, u nongpyrshah ïa u Khrist un wad ïa ka jingsynshar pyrthei, bad un pyrshang ban pynduh pyndam ïa baroh ki nongbud jong u Jisu Khrist bad ïa ka jaitbynriew Israel. Kiwei pat ki jingkdew jong ka Baibl shaphang u nongïaleh pyrshah ïa u Khrist ki kynthup ïa kine. U syiem uba don bor uba sngew sarong jong u Daniel 7, uba pynshitom beiñ ïa ki Jiw bad uba pyrshang ban pynkylla ïa ki por ba la buh bad ki hukum. U nongïalam uba pynlong ïa ka jutang kaba 7 snem bad ki Israel bad nangta u pynkheiñ ïa ka ha u Daniel 9. U syiem uba buh ïa ka jingijli ka jingpynjot ha u Markos 13 dkhot ba 14. Nujor Daniel 9 dkhot ba 27. U briew uba khlem hukum ha ka 2 Thessaloni lynnong ba 2 dkhot 1 haduh 12. U mrad khlaw uba nyngkong, uta uba na duriaw ha ka Jingpynpaw 13. Une u mrad khlaw u ïoh ïa ka bor na uta u ïak jokor, Soitan, bad u kren ki ktien sarong bad ki jingkren beiñ Blei, dkhot 5, bad u ïaleh thma pyrshah ïa ki riewkhuid, dkhot ba 7. Ïa u nongpyrshah ïa u Khrist, ne u mrad khlaw ryngkat bad u nongïathuhlypa lamler jong u, yn bret sha ka pung ka ding bymjukut, baroh ha ka jingjynjar. Jingpynpaw 19 dkhot ba 20, bad 20 dkhot ba 10. U nongïaleh pyrshah ïa u Khrist u dei uei? Ha ka jingpynkut, u nongïaleh pyrshah ïa u Khrist u dei u Messaïah lamler jong ki por ba khatduh, uba wad bad uba lah ban ïoh ïa ka jingsynshar pyrthei, khnang ba un lah ban pynduh jait ïa ki Israel bad ki nongbud jong u Jisu Khrist baroh. Khublei ïa phi baroh paralok, ïaroh ïa u Trai.